Katkum kane ka dur kaba la lait na ki social media bad phi i ruh hangne ba kane ka trok kaba la hap bad kut kane ka jingkieng. Kane ka surok kaba connect ïa ka Mawkyrwat Pariong shaduh surok bah Shillong Nongstoiñ. Ka jingsngewkut jong kane ka surok khlem pep kan wanrah jingeh ïa ki paidbah bad ka la don ruh ka jingcomment na ki katto katne ba ki engineer jong kane ka juk mynta haba pyntrei ki surok ki pyntrei da tang tad tang dep bad lehse ki dei ki engineer kiba shu pass ïa ki exam da kaba shu bud tuh khlem da lah hok. Bad haba ïadei ruh bad kato ka khubor uranium halor kato ka shithi kaba la lait paidbah ha kaba i trai i ba draft ïa kane ka shithi i khlem poi pyrkhat ba kan sa lait paidbah. Bad tang shu tip bad ïohi ha ki lad social media ïa ka jinglait paidbah jong kane ka shithi kloi kloi mar i la thoh noh da ka shithi pan map kumba phi la i ha kane ka video. Ïa kane ka shithi pan map la thoh da ine i Elizabeth Nongbri sha ka KSU pan map. Da pan map halor kato ka shithi ba kato ka shithi ym dei ba i da shu mut khnang na ka bynta ban phah tih uranium ïa ka sorkar, hynrei ka dei tang kaba shu jia ryngkat, ka dei ruh tang ka draft kaba da shu thoh kai. Bad na ka liang jong i ruh i la pan map na ka seng KSU bad na ki paidbah ka jylla hana ba ka khlem don jingmut ban leh ïa kata pyrshah ïa ka jingsngew jong ki u paidbah ka jylla lane ban pynsngewsih ban pynsngew sih ïano ïano. Kata ka dei halor kane ka shithi.